CCTV. Ka Kompeni Kaba Japan kabala tip kum ka best serve inclusive. Kan Pynkhie Rasong ya ka Phutbol hakathan shatay lamingi da kabaya soy ya ka deeds of contract but ka State Football Association nakabenta pas dangno ya ka Northeast Football League. Ya kani kecing soy la pelong ha Kiran Shri Gran Guwahati ha Assam. Kani ketiga league kaba on plilat ye kisamla ki badang khi ki bakin pelle jingmod yala di ha ka football khanang ba lingba ka jingile ka football kin laru bandieng hala ki jong ki kijat. Ha kani kecing soy soskular la ya donlang u Louis Nakawa u chairman jongka company but u Joseph Kovac ubade International Development Manager jongka Betserve Inclusive ha ringkat ke jiadon lang ki ba mikmat ya ki pratli ki jella jongka Northeast ki baton ha ka Shatri jongka State Football Association.